Taki Spah Ngut ki Paidbah kila Tuid Shangbangla hakajan met pra tore uno pra kabadai gasngi ublei manlek ban sngap ya kajing Ialap kaksin ublei na upastor Firstborn Suting wei na ki pastor ki Paidbah keleng karilum kasi jengtia kila tibha ngisaki bagi Paidbah ki upload hakamadan kabahe kabalapan krek loid na kaliang kasnong man hapdeng kajing kreat jong kamet reu Paidbah au up baik thui man sha skor ya kaksin ublei ban kela kabamut ha kajing Ialap upastor ula simnuksa ya ula soros ubalayap an reu Jisu upen empat wala kamartha kala ong hau Jisu baula soros ula asma itung namar la sausngi ula don hapo kajing tep ha kaba upastor ula pen yesrem ya kajing sma itung bat ki pop jongi kajing pen empat bat kajing kela kabamut jongi Lakren ru sepang kajing wan long pre utrai Jisu bangi dai ban priang ye u hakadonot bat ai jaka yu bon shong hapo jongi Haden kajing Ialap kajang u ki Paidbah kila Tuid nadu kilong kemi kilong pa ki samla bat ki hap ki barit man pha duwai ban yo jingkhia bat ai tiru la kajong kajing em ban kela kabamut na ki pop baro Standing in your presence, kind of glory come down, kind of glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Kind of glory come down, kind of glory. Here we are, standing in your presence. Lord kilang pa Paidbah dia ka tumong Jisu penyo ega baram Lord, I need you.